bangi ngila draft ka di ka memorandum ngani thu khana ya fi la long thamula namar ba ka jinglek secretariat jongi kala janlong pembaman kasni namar ba la shulet chilet banyo ay ta appointment banyo banya kendo yo ta unong yalam ba maddo jong ka jilla ka jongi bangin dia kran bat bangin dia penbai hakabe dai bat ki mat ki issue ki bakta kam ya ki nong trai nong bela ki badai ki kentai ya ki nong trai nong bela ki baka sarkar ka dai ban pek ba kamat ka ba khmat ka dai ban ai jing ya dai ki namar ki dai ki nong kme ka sarkar ka ba feel ban ai jing ya dai ya ki nong bela ki badai ki kentai bat ki nong kme ka dai ka sarkar ka baran kami try ban ai jing ya dai upan bagun lada phimla ban ai jing ya dai ki kentai ki besai ki khun hai yang ki pandap ya ki yang kasam ki pat saya ki yang jo ki trai ban put khoi but ki ri ki sumaru ya ki khun ki jong ki kata ka dei ka jing ka jong ki domestic workers ka bang man la kasni ngai ban la ka taru nim shim la shong thai but nim shim la dan ka ka jing small ram habang ni kan yo watanya ka appointment ban ya kan do ru ki la ai ni ki phone number ki ang kong small ha phone bo cm jong ni ubun tam talak so ba phone ni ini phone ni ps phone ni under secretary kira su pensyat ini nak kawai ka phone number sa kawai ka phone number ha ka ba khado long kendo nai cm show la biang ladang ngi la ban trai ban pendai ka kam ka union jumi ka don hok ru ban bu ladi ka dor trai ka bang ngi trai man la kasni dei halor ka nui ka mongrem na du slem ana cha khatra ka union ka jong ki nong trai yeng kala da pelai ya ka wich ka jong la jong bat halor jong ka ki wich ka ki bang ngi la bu saus nem kan thi kata ka dor kala yai ban pen em ye iwei pa iwei i long yeng jong ki nong trai yeng tin rei hadin jo ki saus san nem kan thi ba gila yai da ka jo ka dor ka bang ngi la bu hau taus nem ara ja khakra ni sham ba khamtam man taus nem ka jing ki dor khamtam ha ka be dei ba ki mar ba mar di ha ka be dei ba ka jing set ka ba man la ka si ka long shaba palak ko ka union ka la shim ya tarai ban pen ki biang ya kata ka dor trai ka jom ki dong trai yang ba da bru ban snai kita ki wich ka ki rat mai ha ka bang yin yo ban pelak pa da amenta sa shibang ha ka ni ka jaka ba ba ansam pa ba shabaro akil khot sho bang yin ya pra na ka ni ka jaka te ki mat jing dawa ki bang ila lek bu ha ka mi trai kam ka jong chief minister ki jongi ki long ba ka sarkar ka dei ban pek ba kan don la ka jong ka domestic workers welfare board kata ka domestic workers welfare board kaban trai kam CM ya ka construction workers welfare board kabamut don kam ban register ya ki nong trai don kam ru ban register ya ki trai ki ba ai kam ha ba ki register ya ki nong trai namar ba la ka pi ha ban contribute ya ka pisa na ki nong trai ban penni ya ka fund don kam ru ban contribute ya kata ka fund na ki trai ki ba ai kam badan kamru ya ka sarkar bakan thep ya ka jong ka benta padang ta nang bangin la ban penni pisa na ka benta kini ki nong trai yang lengba jong ka fan jong ka domestic workers welfare board hendai ka bas no si ka longba ka juba man ban ni lek banetran bat ki bring sarkar ki ongba ka sarkar kam don pisa tilada ka sarkar kam don pisa hatu kita ki he sarkar ki basyong ha kita ki syuki ka jabing ru kim dani mat ban pendon kam bandang lu kin penni ya kata kapisa pindan gitu hidai ka jabian hidai bandan hidai ki bandang bastad pisong hak suki tep ya ka kamram ka jongti kare ka kamram ka jongti ban snai kata kabut ban penni ya kata kafan wad ang maka sarkar kamdan pisa nama lada syong helikopter ar paulak kan kadang dan pisa te yakin nang belale ka rutang dia panai Chisim syong helikopter at paulang. Kata kamday ka bang iyang handi bantun to anday kaladay ka jing kang sla ka jong dipapur kinong bala. Amday kang kinong bala iyang anong ipi. Ka khana ka pura ki skor jungi. Lengba ki kurem ki jong kinong bala iyang ki badan mangi. Kidan ki banya atak si ki Hong Kong ngin bala tang yano. Ngin bala ya kapay malik ni ngin bala ya kapay umpniang ni. Kapay nong niyo alay hazard tan ka shipla hisokop se kong kumurang bable bangin niyo alay hazard. Kita kidai kijing kita kipriyo jungi dia kendo. Kinong bala misteri tang khansap ka penang giang kong nila do bala ngi hapsong.
jumlong matray, daga ingin besakun.